khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingwad jong ki bahaïing ha ryngkat ka jingïarap lang ki nongshong shnong ka thaiñ Maweit, West Khasi Hills, ïa ki arngut ki rangbah kiba jah na ka jingleit khwai, haduh mynta hi ka dang ïai bteng, hynrei haduh mynta ym shym la lap satia. U Bah N S Langrin, Sordar ka shnong Maweit, u la ïathuh katei ka jingwad ka la poi sha ki phra sngi. Bad haduh mynta ki bahaïing hasem ki dang wad, bad ki dang don ki nongshong shnong kiba dang leit ban ïarap wad lang. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ha kine ki sngi ba la dep, ki don na ka liang ki pulit bad na ka kynhun SRT kiba wan ban ïa wad lang, hynrei tang shi sngi ar sngi namar ka dang heh ka um, ka kham long jynjar bad ki la leit phai noh. U la ong ruh ba ha ka jingshisha la pyrshang ban phah leit ruh sha shiliang jong ka wah da kaba phah ïaid na shalang bad hiar sha kitu ki thaiñ nongriang na ba la phah wad baroh arliang ka wah, hynrei ym shym la lap satia. Na ka liang jong u Bah N S Langrin, u la ong ba kum ka shnong bad ki paidbah nongshong shnong ka kyrpad jur ïa ki bor sorkar lane ki bor district ban ïarap lem, namar ban shu ïeh tang ïa u paidbah nongshong shnong ka la shem jingïeh, namar kin leit bylla ne leit wad briew. Bad wat da ki trai briew ruh ki la shem shitom ha kaba da ki taïew taïew, namar bun ki nongshong shnong ki bylla mynsngi bad bam pat mynmiet. Lah ban kdew hangne ba ha ka 18 tarik u bnai Jylliew la ïoh ban tam bad lap noh ïa ka met ïap jong u Bah Shiling Best Langrin na kawei na ki jaka kumba 2 kilometer duna na katei ka jaka kaba ki jah. Bad kumban shu pynkynmaw hangne ba ïa katei ka jingjia la ïoh jingtip ha ka 17 tarik u bnai Jylliew 2023. Bad ïa kitei ki lai ngut la tip kyrteng kum u Bah Shiling Best Langrin, Hubert Marthong bad u Bah Kmenlang Nonglang. La ong ruh ba ki rawan kiba ïa khwai ha katei ka jaka ki la don baroh san ngut bad ar ngut na ki ki dei kiba la leit sah miet lypa ha ka 16 tarik u Jylliew, katba ki lai ngut ki dei kiba dang shu poi ha ka step jong ka 17 tarik. Bad ka la don ka jingsuba ba kitei ki lai ngut kiba la jah rngai ki la shah rong ha ka umsaw jong ka Wah Blei, namar ha ka por kumba 8 baje eiei kitei ki lai ngut ki dang ïa ïeng khwai ha uwei u mawsiang ba heh bha haruh jong ka wah, katba ki ar ngut kiwei pat ki la leit khwai kham pajih na katei ka jaka, bad ha katei ka por la wan kynsan ka umsaw.